nang kong ngai ngu yau blai ha ka ni ka por namar ka jing don rengkat bat ka jing alam ka jong u ha ka jing im ka jonga bat ka jing linti ka jonga ha ka ni ka sla kandeu ha ka jing alam ka jong tuai kan rat jong Jesus Christ ha ka bangala la pan sneo ya ka ni ka khubor ka jong play ha pedeng jong pi ngai kuplay ru ya pi ya paro ki henmen ki para ki pralok ki prajor ki prabangit nag jingit ki bapher ngai kuplay ya pi haka kateng ka badon bota ka jong try kan rat jongi Jesus Christ kum unong suspa bat unong penim jangi ka khubor ha ka ni ka por ka bangakwa ban pensneo hapdeng jongpi shaphang ka jingya de ka history ki khun Israel bat ka jingim Krista ka banangkong ka jing sha te mrang ki Israel hari ji kani ka ying bat ka theo kajing sha te mrau ubreu hakapo kabaar u Moses kum unang pelat yaki khun Israel kani ka shim yaka dur ukris kum unang pelat pat unang suspa jong kapertei kabalai kajingmi ki Israel nari Egypt kani ka shim ya ka dur ka jing eno ya ka jing im jong kapo kabasaw ka jing pe upharo ya ki khon Israel kani ka shim ya ka dur jong ka jing pe ki bor jong kapo ya ki bangai kabasan ka jing pat ka duriau basaw kani ka ying na ka banta ka jing wengno ya ka jing ha kitu ki bashania how play kum no ya rap jongki kabanriu urishot lo mensngi bat urishot ding menmit kini ki ying na ka banta ka jing yalam pat ka jing don rengkat ublay hakipor paro ya gitu kibasanya hau kabanyo kajing ruai Moses kani ka shim ya kajing kmen jong kajing job ubangit halor ki bor jong kapo kabapra ki paiba bayakle kani ka ying na kabata kajing don kajing kle ki brio jong ka perthei ha ka palang ka bakhanda ka mara bat ka elim kini ki long ka dak jong ka jing thang bat ka jing kmen ha ka jing im kristan bakan jamasin jongi ka bachipeu ki khiudo bat ka jing bam ka ri Egypt kini ki yeng na ka banta ki jing bang jong ka perthei ka barim ka bakhat wei ka mana kani ka yeng na ka banta Jesus Christ u balong ukpu ka jing im khat ar ka na mausia kani ka yeng na ka banta Jesus Christ u balong ka ka jing im kabakhala kajing kersan ya kikti u Moses kani ka yeng na kabanta kajing troilang kinang yalam kabakhat saw kajing yalam u Joshua ya ki khun Israel shakari kajing kulang kani ka serim ya ka mission utra Jisu ya kita ki nambut ki bangit hau ban ai haki ya kata ri kecing kular
kabom kutsu kabalong kabom jiku kabakhat sang ukhon langrot jong ka niam ka jinglai uniu sim ya ka dur jong Yesus Kristus kong ukhon langrot jong play blasayap na kabata kapop jongi wei ki kun bin riu hagani kasla khandeu kabakhan riu kapatai ya katampil bat kirukom sna babon rukom jongka kani kaying na kabata Kris bat kapala kini gilong kijing tan sniao kibalangkot katukat ni saphang kijing yade ka history ki Israel bat kajing im kistan nginang teng pat hakiwe pat ki por na kabata kapurom kejong play amen.